khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongshong die madan ha Khyndailad ki la mih noh na khmat Secretariat ba ki leit ban ïakhih ïa ka sorkar namar ka jingkyndang ka tnat municipal ïa ki hynnin ka sngi. Ka Kong Angela Rangad, kaba dei ka advisor jong ka seng ki nongdie madan, ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, ka la ong ba mynta ka sngi kin leit phai shuwa sha ki dukan jong ki, namar ba ki la shu ïeh ïa ki mar ki jong ki. Hynrei kin sa bteng biang ïa ka jingïakhih kaba kham tyngeh ha ki sngi ban wan. Haba kren sha ki lad pathai khubor ka la ong ba khlem don mano mano ba rai ban pynkynriah noh ïa ki shapoh Khrum MUDA, hynrei la shu rai shimet. Kumta ka la ong ba wat ka rukom shna ïa ka jaka shapoh Khrum MUDA kam long shngaiñ ïa ki nongdie madan. Kumta ka la ong ba lada ki ai shajrong kin kohnguh, hynrei haba pynwandur ïa ka jaka ruh dei ban ïapyrkhat lang bad ki nongdie madan, namar ki kham sngewthuh ïa ka rukom kaba biang ban buh ïa ki mar. Phi la ïohi ki nongdie madan naduh ka step ki wan ban shong hangne pyrshah ïa ka Secretariat ban pynsngew ïa ka sur jong ki. Ba kim bun satia ïa ka rukom treikam dkoh ïa ka aiñ kaba dei ban pynbeit ïa ki kam kiba dei bad ki nongdie madan. Hynrei kiba don ha ka bor, kita kiba shakhmat jong ngi kim patiaw hi. Te ngi hap shim hi ïa kata ka jingïakhih bad ïa ka aiñ ha ka rukom kaba dei ban pynsngew. Bad nangne shakhmat ngin hap pyntyngeh ka jingïakhih jong ngi. Namar ki jingdawa ruh ki dei beit halor ka nongrim jong ka aiñ bad ka hok. Te ngi hap ïaleit ban pynkhreh ban kham pyntyngeh kane ka jingïakhih. Bad mynta ki bun kiba ïa shu ïa tap ki dukan ïa ha jaka jong ki kam long safe ki tiar jong ki. Te na bynta mynta ka sngi ngi la ïa rai ba ngin ïaleit biang sha ki dukan khnang ba kam don kano kano ka jingjah ki mar ïa. Hynrei kan don ruh ka jingpynkhreh ban kham ai tyngeh ïa ka jingïakhih haduh kin ïohsngew ïa ki jingdawa ki jong ngi. Te mynta phin ïa pra noh nangne? Mynta ki hap ban ïaleit peit noh ïa ki dukan lajong lajong namar ba ki kham ïa khang dukan ki shu ïa tap te. Ïoh jah ki tiar ki tar ki long. Te phin ïa bteng ïa kane ka jingïakhih ban wan sha Secretariat? Ngin sa ïa bteng ko, ngin sa ïa bteng, ngin sa ïa pyntip sha phi hangno kumno shano. Ka kong i ba la shi kynta i, shi kynta tam i phi la don ïa. To na ka liang jong ka government ka pat em ban ïakren ïa. Em, ka government te ka sngap lynti beit. Bad ka jingdawa jong ngi ki tip, ngi ong ba ka dei ban don ka emergency provisional town vending committee meeting, namar ngi dei ki dkhot jong kato. Khlem ai jingbit ei ei ba kin leh kato ka jing khynra mynnin. Te ka shong ha u chairperson ban khot ïa ka meeting, hynrei haduh mynta chairperson ruh uba dei u CEO ruh jong ka municipal um pat pyntip ei ei. Bad ngi sngewthuh ruh lehse ba kane ka dei ka buit te ka jong ki namar ba ka Urban Affairs bad ka municipal kin hap ai jubab la shi sngi ha court. Halor kawei pat ka case kaba ïadei bad ka traffic ei ei, kaba ïadei bad ka jingkhapngiah kali, kaba ïadei bad ka traffic, hynrei ki kwah ban shu pyni pat de ba ki leh ei ei halor kata da kaba khynra ïa ki nongdie madan, mutdur ma phi. Itu i bynta lei lei ba peit mynnin kaba miah hi ka traffic hangto ruh. Te sngewthuh hi ba kane ka dei ka buit jong ki ba kin ïoh tamasha, ba kin ïoh pyni sha court te. Hynrei ma ngi ha court ruh ngi la thep ki kot ki sla. Ba ngin ïakhun. Lada ngi hap ïakhun shaduh sha ïing sha ri Supreme Court ruh ngi la kloi. Ngi la ready lypa. Te kam pher kata. Hynrei ngim long shah ba kin pyntreikam dkoh ïa ka aiñ da lei lei. Kong phi lah ban ïa ban pynkynriah sha ka dei ka daw ka. Nyngkong eh kato ka jingshna de sha Khrum ka dei be-aiñ. Ka long be-aiñ balei? Ba kumba nga batai, ba ki briew ki dei ban sngewthuh. Namar ba nga ïohi ki bun ki jingkynthoh hana ba balei ba kim kynriah, la ai por ïa ki, la shna ka jaka ïa ki. Hynrei nga kwah ban kyntu ruh wat ïa ki nongshong shnong ka Shillong ruh ba kin Google, ban Google the Street Vendors Protection of Livelihoods and Regulation of Vendors Act 2014. Ban sngewthuh ha kano ki kyndon. Ban sngewthuh ba haba ngi mutdur ban pynbeit kine kiei kiei ruh kim lah ban shu leh kulmar. Ka dei ban don da ka Town Vending Committee kaba don 40% representation jong ki hawkers. Namar mano ban kham sngewthuh hangno ban shong ba kan ïaid ha ïew. Kumno mano ban ithuh iwei iwei ruh ba kine ki dei hok ki nongshong madan. Mynta kaba comic ka long kumne kein. Mynnin ka municipal ka leit khynra mynta ne. Hato ong ïa nga man ka sngi ki lah ban leh kumto. Ne ki donkam ïa ka jingkyrshan jong ki nongdie madan hi ne ban pynbeit ïa kiei kiei baroh. Ki dei ki nongdie madan kiba tip ïa ki para marjan, i dei hok i nongdie madan iba la shong katta snem, iba dei shisha i bym don dukan, i bym don lad da kumwei pat. Te kata ka Town Vending Committee kaba pura, te na kata ka daw ruh ba ka jingmutdur ban ong ba ki dei ban don 40% ki nongmihkhmat jong ki nongdie madan. Ba kino kino ki rai hangto ngi hap ban leh da ka vote. Haba la dep ïa tai ïa i. Te nangta kan kin mih ki rai ki skhem. Haba la ïa rai da ki nongmihkhmat jong kine ki seng nongdie madan ki lah ruh ban pynbeit ba ïa kita ki rai ngin bat. Hynrei lada u don beit tang uwei u briew uba leh khlieh uba rai, ïa ka rai ruh ngam tip ban bat ïa kata ka rai lei, ym don ba mynjur te kam nang poi shisha. Te sa kawei ruh phi ong shaphang kata ka jaka shapoh. Kumba nga ong ïa phi kam don ka Town Vending Committee kaba la pura. Khlem don ba rai ban hep shapoh. Khlem don ba rai ban shna ïa kito kiei kiei. Mano ba ai jingbit, phi ai contract ïano ban tei ïa kito ki cages, ki la long sha ki ruh. Kato ruh ka long be-aiñ. Namar ba ma ngi ngi ba don ha PTVC ruh, khlem pat ju buh te ki kot ki sla halor kato. Te ngi ïa tai, ïa tai. Naduh u January ngi ïa tai kato, ngi ong ngim leit da lei lei ruh. Namar phi ruh phin da leit peit hangto phin ïohi ba kam shngaiñ. Ïa ki nongshong ne, ïa ki nongdie ne, ïa ka koit ka khiah ne, kam long. Rukom shna ruh kam long, ka jaka ruh kam long. Te ngi ong ba ngi ïa tai, ngi ong to da phi ai shatu sha road level, sha jrong ngin ïa treh. Hynrei wat ïa ka design ruh ngin hap ïa pyrkhat lem. Namar ki nongdie madan kin sngewthuh ha kano rukom kham biang ban buh kulmar jong ki. Ym donkam ban da shna kum ki ruh kumto. Pynlut phut ka pisa u paidbah.